Nakadaw ka jing syatap urang basnong jong kasnong nong tumay katsan mer bernihan ha uway no jay penriu bade jay penriu karo ubalakam ru yalade kumunong yalam jong kadong rong sakuna kabahap markhap hi bat ka katsan mer kipai ba kilatur puk syatanat jong ka polis bernihat outpost ban senran ya urang basnong u elin shooting halor ka jing syak jorong ti bat thap hau teu karo kini kidaw kilami halor ka jing ya penbet ne thau jaka ha kasnong nong tumay katsan mer kani ka jing thau kalong habashit basai lembat utrai jaka uba dorjen khongsni lembat ki bakrau batri jong ka hima melim bat kinong sensyara jong ka raj marwed kumbala yo jing tip lupa bala yo wer yo orang basnong jong kasnong uba elin shooting daka hima melim bahaga khandai terik urisau on one bania penbet ni thau jaka ya ka jaka ka bala dei trai da uba dorjen khongsni kumta da kajing penrit bat buram ya ka hukum na ki bakrau batri na ka melim urang basnong lembat ka dor basnong kila ya lum yalang ban up ya ketiga sngi ban wan ki tegi bakrau batri ban penbet ya ketiga jaka la benrap ru bakasnong lembat urang basnong ki klem muslia ya kanu ka kam ka bala ban kta ya ka kanhun jong ki we pat ki jai penriu ki badai na ki jai penriu karo ban laong bah ka por kumba adruna we no briu bala kam ya lade ba udai unong yalam jong ka jai penriu karo ula wan bet sia ya ketiga jaka lembat da ki spangut ki para jai penriu ki jong ondaw la poi ketiga jaka ula ai shithap yu ba elin shooting harengkat ki ketin klem akor ki ba kren ben ya kajai benri khasi da ka baong ki khasi ki de ginong ri beseng tangkum ta la pau ru ba ula berngem ban penher krat lut ya ki khasi ki basa ketiga jaka Upaj ba ula bitar hilep ban yo sngo ba urang basnong jongki ula syathap kila tur bej puk syathanan ban senran ya kejing lejbu ya ka ujor ijahar persya yo te ubriu bala thap yo urang basnong lamir ukasur kejing dawa ban omsya pelaj yo jon marang bat ba udai ban yo kejing pensitam ka ba kham tenge